ya fi baro ki laiti lagi jimpule mentagasngi kebaningkong na kitab Daniel kalau nong khat ar de khat baningkong hadulai kasam puson sam khandri shitti shaki Hebrew kalau nong shipo de khat khadwe hadu khat pra but ke gospel kat kemu Markus kalau nong khat lai de khat ar pusau hadu lai po ar te pinsa pule kini kijing pule walada piwan na imanero te wat klet muntagasngi ngira khayaga Children's Day kasngi buram jongi kena but ngin habduai karpang muntagasngi na banda bor ki kena jongi aga parthai baro kowe kan mau ki kena jongi ki long bor bor ge jingkar khujung uble te ingin pediang yagi khun kadba ai isne uble kumba ki kular hagasngi jingetho khamtam lele fitip kine ki arsene bon ki khna jingi bople ki klamile school ki online ki la klamia bani kendo parlo high school ki ingin kan mau karpang ki baro in songo ya ble na maru la sumas kere ki bangin dua karpang na banda baro ki khna jingi te ka gospel mentagasngi jisu ayengi kane kawe ke jingi kai ka ba ni don kamban kan mau barobor wongkum ne Markus khadlai life ho ar amdon batip lano katagasngi ne kapor kanwan lemne ki angel happening lemne ukhun utiptang ukpa to sumar bat to sharai na ba fim tip lano kan long katagasngi te tip bun bahikai kulmar shafanga jingwaino jungga perthai ban mantagasngi ka jingkai jung jisu ka long ka ba shai kedar don jing artatien don manu laban pen kulmar ya ki jingmur jimpar khajengi da ka ba hikai ngi kumaipat wong tang uble upa utip pat ni haga jaga ban tieng ngin pen krek man kasngi da ka ba komu ya uble pa baru mensimbakun kerkui